Ka khyrwoh khubor na ki pulit ka Ri Bhoi District la ong ba ha ka step 29 tarik u Naitung ki pulit ka Khapmara PIC ki la ïoh jingtip ba la don uwei u samla uba la tip kum u Khraw Boklang Sten, 28 snem ka rta, na ka shnong Umroi Nongrah, Ri Bhoi, u la da khat jubor noh ïa la ka jong ka jingim da kaba phasi ïa lade hapoh ka kamra jong ka ïing ha Umroi Nongrah, ïa kaba la lap nyngkong ïa katei ka met ïap da ka kmie jong utei hi u samla. Ki pulit haba ki la ïoh jingtip halor katei ka jingjia, ki la leit sha katei ka jaka bad ki la lap ba ka met jong utei u briew ka la thiah ha madan bad kiba ha ïing ruh ki la ap haduh ban da wan ki pulit khnang ba kin ïoh ban leh ïa kaba donkam baroh. Haba ki pulit ki la poi ha katei ka jaka, ki la peit bniah bad ki la lap ba la don ki dak mong ha ki bynta jong u ryndang, lait nangta ym shym la lap kino kino ki kynja dak mong ba shabar jong ka met utei u briew. Ki pulit ki la ïathuh ruh ba ha ka miet 28 tarik u Naitung la don ka jingïashoh ïadat ha phyllaw ka Umroi Airport bad kaba la long hapdeng ki samla Umroi ha Ïew Umroi Rim bad ki khynnah na Umeit. Hynrei haba ki pulit ki la poi sha katei ka jaka ba la don ka jingïashoh ïadat, kitei ki kynhun ba ïashoh ki la ïapra noh, kata ka dei hadien ba la don uwei u nongïalam ka seng samla shnong Umroi Nongrah u leit ban hala bad ban ym ailad ïa ki ban ïashoh ïadat ha katei ka jaka.